Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ka sinjuk ki Rangbah Shnong Bhoi district mentak sngi ka khat lai tarik naila rajar pesan kilalit benu kendu yu menteri ketanat penmi Bording kejela UAT Mondal hadian bana kalyang jong u ula Khot yaki banwan shakamie jing Ïakren ban pensngo hu Halor ke jing kendu jing e kinong Shnong ka than Bhoi Halor ke Jingduh Bording Khah na kalyang ka sinjuk kila penpau bagni kalaja la bun snam hakati ka than namar ke jing pendu Bording electric kumta kalakta ai ki ba khamtam mi ki tu ki ba sengkam sengjam dak ba penan kam Bording nakaliang ka senjuk hadian bekila dab bani kendo yu menteri kle tho banakaliang menteri ula ai ka jubab ko sngotnat bat kular bu un penbit penbiang ya ka ni ka jingthot ka Bording electric hapo Bhoi district baro ka wei ka senjuk ha ni ka jing kendo yu menteri kila pen pawru hu hakbede ba ka jing tuna nong tre hapo MECL bat ke jingdon ki post electric ki bala sarang bat ki transformer ki babu jingmai ki pat ba nong let nong wan kumta na kaliang UAT Mondal ru la pendikna baun sa shimkhya yakini bakani kasgi khalai trik na rupa jar san na kaliang jong sunjuk ki Rangbah Shnong Bhoi district hilawan ni kapani kendu ya i Sir UAT Mondal badi minister jong ka power department Halor jong ni ke Jingduh kalau Khah ki dong Bhoi ki jengi maka ni isu kamdi isu ka isu bawa anak teman na ki post na mi rakyat hukum ki nong Shnong jong ka them Bhoi midon ya kadam te kadam sai ka ba ni UI ya ka kadam tu ban ni generate ya ka electricity hai ni longkung kita kilang pinya ki ba naka post kompor ngima ni ki jingsa pendu ya ka Bording electric ngimtip na kadam Hakini ki sinsong kepada tiap nakalian juga senjuk bila bitar ia kata MECB dan MCL komite peta bat kalau don ru kata ka jingerai haka senjuk kirang Rangbah Shnong bangilik hang tala sendon no ia ka office jong SI dan pomiam hari ngis ngo ban ai ka burom ya i sar UAT Mondal ibade i power minister ibala shimkya ban Khot ni senjuk sakami jong Ïakren bat ila air ka asyaran akan disengi nak benta ban penbit penbiang yang akan dijingthut jong ka Bording electric hapo ka Bhoi district hi bergoi bat kumulong mentang ngi bala daslap ru liplaj lada sir liplaj sujau slap belum lalu ngilama ke Jingduh lai ke Khah tu kumungitip pa ka Bhoi district amdi tang makadon ya ka damsai ka ba penbi ya ka ni ka electricity hende ka Bhoi district ka deru ka district ka ba penmi he apa revenue bansiu nak bentaban pendap yang dijingdon kam bansiu kutulop ju ginong trek misi bat kumta ter tina kadang jung kinong Shnong jong Bhoi district ni snoram banitu e kata bakum kinong Shnong jong Bhoi district ngimat gide mengi pade ki victim la bonong ki victim ki bamat ki jingsa penduk lai nak pos tina kadang jong Sir UAT Mondal concern department body page yang ka power department ula ai ka asyaran ba nakaliang jong ka soka bat nakaliang jong ka MECL hi kila trei miet bat sengi nak benta ben pinpit pembiang ya kalai ha kate ke them Bhoi ke jengi bat kumtang ki kidenti bagi ni kindiat sengi ben nai wan kanika electricity hapo gidong ka thang ke jengi kan bit kan biang no sai sir bat si minister don burom jong ka government nakaliat tina nakaliang jong pil bat kwa ni sa share kan kita jingtok apun submit kolong bukipan ka asal nakaliang jengi ngilabu igini ki santli ki point ki ba nakaliang jong ka senjuk ni kwa ban pan jingsai namar ka kum ka jing tip ke jengi kolong ba aman bengile di kendo yaki assistant staff engineer haban meli kendo yaki engineer ke badi pek apo ka Bhoi district kadao ka biki ai kolong ba ka jingthot jong ka Bording electric ka dei na ka Jingduh na prat ginong trai dia kan iru gila tho akan ka point bat nakaliang jong minister ula pensai ba nakaliang jong sarkar mata kanang le ban penbiang bat sian kin Khot ya ka advertisement haka bakin thung kam purano ya kini kilaiman ki pura bat kiwi ki post ki ba nakaliang jong ka department ka don ya ki Jingduh na bri go chekhe hapo ka MECL bat ni community ba dakan ka sinjam ka ka department ka simkhya kani ka electricity hapo ka Bhoi district jumi kan biak no tibat sa ko wipat ka ba ngis ngotu ba nakaliang jong kinong Shnong kimat ki jingia kalong ba kini ki electric pole ki bubun kini ki electricity pole kidi ki bala rim ki bala gila bam kuring la banong no ba kalabu juma ki kinong le kinongan tina kaliang jungi nakapor sekor ki Rangbah Shnong jungi ki la penpau da jingtho seki tu ki badi pek na tu ki assistant engineer bat kunta ter hande ka juba ka bungi kalong ba omdon fund na ka bentaban repair lani omdon pole tina kaliang jung minister ong ba menta ka don kata ka
SDSS scheme kawan kalian jong sarkar kadang petrika menta bagi community bagi kita ki electricity pool ki bala sarang ki sabujili no ki we but hagabi de but kini transformer kabomu cuma kalong ba ki bubun ki transformer ki de ki bom don jingker na su ilang kerang kong tu dan kalian jong minister concern ula penpau Ahmad jong kesunjuk ka Ïakren ka pangilan ne lagi kenta dan kalian jong ula insurance ba hapo jong ki kindiat benai ki banwan na kalian jong ki kinele no ban penbet penpiang bakan don no ki jingker ki ba pakah na kamata ki ni ki transformer ki bran hapo ki Shnong jong ka temporary Bhoi ki ki jong power supply in this area. So we have discussed all these issues. They have raised some very pertinent points. Those which require to be addressed immediately, we will try to see that these are addressed. For disruption is also there. There are various reasons also for that. We explained to them. So So this Sinjuk information they are happy now. you got to ask them.